Ha ka janmiet Sngi Balang ka 23 tarik u Naitung 2025, ki pulit ka Anti Narcotic Task Force ki la khynra khynsan ïa ka ktem ïadei ïadih drugs kynja ha Ïewduh hajan Paltan Bazar. Ha kane ka jingleit khynra khynsan ki pulit ANTF, ki nongdih kiad, ki nongdie kynja ki la peit mat khynsan bad kyndit bad phet krad noh na kata ka jaka kaba ki ju pynlong kum ka ktem ha kata ka jaka ban ïadih bad ïadei. Ka jingkhynra ki ANTF ka long kaba seisoh ha kaba ki la ïoh kurup shibun ki song heh u kynja ba la buhrieh ha ki tnum building, ha ki kudam, ha ki balti brait bad ki la ïoh kurup ruh haduh 22 kilo ïa u kynja, nalor kumba 90 tylli ki plastik ba la thep ïa ki kiad pyrsi. Ïa kine ki kynja la song bad la thep ha ki byrni plastik, ha jaiñ jri bad ha kiwei ki rukom song ban buhrieh ruh ha kyndong bad ha ki dukan. Katei ka jaka ka long kaba i jaboh bha bad ka bym i khuid bad ka dap da ka jingsma ïew jri. Kane ka sienjam ba ki pulit ka ANTF ki la shim ka long ban pynthikna ba ka surok Shillong kan pynduh jait ïa une u jingdih ba pynjot ym tang ïa ka imlang sahlang hynrei ïa u briew ruh kumjuh. Ki pulit ka ANTF kin nang pynjur shuh shuh ïa ka jingkhynra ïa une u jingdih ba sniew ha kine ki sngi ban sa wan.